Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Rengkat lang bat kepertai Barok Kawai ke Southwest Khasi Hills District haka arpu arterik unai leber arajar arpu way kala rakhi ye ke World Water Day ya ke bala penlong da ke office jong executive engineer katanat PHE com member secretary DWSM Jal Jeevan Mission Southwest Khasi Hills District halor ke phang nyokor ye ke Hagani ka sngi le play ka jingyalang da ka Deputy Commissioner jong ka Southwest Khasi Hills District ka kong si Kharkongor ka balalong ka kong san harengkat ka jingyadan lang jong ka IEC Consultant ka Jal Jeevan Mission ka kong H Suja u ASCO jong ka tanat Soil and Water Conservation uba Wan Lambok Warba lembat ki officer ka tanat PHE bat ki way Hagani ka jingyalang la samru ye ki khusnam shikikin hon ki bala job ha ka jingye kop ruai tenrai bala penlong da ka tanat PHE Namar ni beli ni poi hakani ka apot ba bandi la jabo lut ki kamaryang kumta kade namar ba kade ka global warming ti dan mentangi dan kata ka situation badi global warming nilong teng niyo uslap bakalat but the New York slap bapalat bakhan por kane ka penlong ba ngindon flooding kan don ka flood kan jelay ka but ru hakajo ka por ha way usnam le si New York ka water scarcity ka jingta khong jo ka mariam but kini na don ka flooding but ka scarcity of water kani kamlong ka sign ka babha namar ba kani kan kata bha ya ka drinking water joni but ru ya ka irrigation ya ka rep karyang ru kan kata bha but daka point kum hakani ka apot ngila ru kan kata bha ya ka rep karyang but anda kata ya kerap kerjang kani ka dor jong ka marbam ru kan kieu ka kalong ka badan kam namar kamde pa kata yang ki tam ya ki jingthong ki bam kerap kerjang ka pidi ban kenmau pa kata ya ka public health jongi ki briu namar ba ta ka jabo ka ngidi ya ka ka jabo phitip kan ja ayu ka met ka phat jongiru nilong ki briu ki bam shat but dan idi ka ka bajabo kani ru kalong ka bama bha namar ba fite bon ki ja jingpang ki diarrhea ni yo ha laki met jongi bat khlong bat rangba bat temen barok khoi ni la ban yo kita ki jingpang ki balong life threatening but ban kilong life threatening ba kila ru ban shim ya ka jingim jongi te kalong ka badan kam bha bagin burom ya ka ni de ru ban pet ya ka umde kum ka ba ni yo e na mariam bar menta teng ni sha ni don ke ji pathat ba ka ka de ka ba yo e kum ba ka le air ka de ka ba ia yani ka ru ka de ka ba ni yo e henry Nimde ban perkhat hunta ya ka ni de ban treat ya ka as a scarce commodity ni company thiet ya ka bam ya ki jan ya ki habangi shlayin ni shna da ki materials ka bangi da penlut ya ka pisa kumta ni de ban pet ya ka ru hakata ka rukom namar ba fitip da ka ege ka bangi thiet ni ka pisa ni khamting kai ngimle palan te kumbi ong mene ni shat pen ngim burom ni pen leno ni wis bhaya ka te yaki koru danila ada pendon kam ni di ban khang kini ki tube wells bo ki ground water bon pha nangi menta nila million ban should drill ya ka ka bana po kani kamde ka practice ka belong healthy namar fitep chisien bagi drill ya ka na po
Bakatu ka ground water level kan kiubian hakatu ka level bangidu bio pendon kam kan shim por bha phila ban drill biang haka wei pada ka jaka henry phimla ban tip katu ka ka bala la pendon kam phimla ban tip phimyon ne ka level jo katu ka te kumta ka ka dei kamar ka badan ka bha ini ke skim jal jiwan mission jal kemat jiwan buat ke JM nakala tu prime minister beram jengi Shri Narendra Modi lawan sini ke skim house nam ada dah kendai khasan trek u August nama ba tim dengan ni kalau ba mana iwe 3 year hanam bendang tidak binjau ko bang di ke bakoi ba ko bahai Tela iwe nangi ngimdal lang gajing simata kantam ki nakit kam tersenang kalau lan yangi terteng ka sapoy ko ba kasda tang payon dai ko pamdan te nata ka daw ngidan kam ban semua sikhen ya ketlaon ba khnang bukan ne sa mo ko te sakwe pa hakane ga jati ba mission kamot ba pinyo tang ko mo kadang mata ka quality Kajing ka ko ba piyo pisya na senang kalau no nata kata hakane ka jal jiwan mission katung kabag na pa na kata ko ka district action plan mo he ka VFP ka village action plan na makasnang kadang dan kata plan hapo mana iwe pa iwe senang Balai mo bangi habanan kam naman sunta nila yo iba bunin ngi ngimden yo por thani ko nila report ngi pensat nang tangi penjebok pen jekria ya ko dak bangin yang ko ngi pom di ko to de ko wei na ki jum ta jin sha happy tel ko ni hajam chu ko ni chu de bang pom ni ki ding nang ba kan la ban ton ban ne am to nama da ngi pom ki ding ta la ban kan jam no ko chu ko de te ki ei ta di jing ba ko ta la ban wan ra hangi ta la ban ra wan ra ya ka jing pai chong krishnam ka thau Pithai bi ambale kan panwa ikin pa kisnong tham re bon na kisnong kitha ki badan hako jong kini kini kasi jong kelas dang batang na kajaka badan kelas dang ban ya bishni ki wei bat ki lakam trai ya kuto kajaka badai ke jong ki hajing shisha la don kun kita pon re hajing shisha kisnong ki ki jong ni ke ba ai ke pang na ule ni yor ki ki bi pa yung juma ke daga business ni henry la kita kishin ba Takajing dan war jeng ni beriu, dak begin kisnap dia kajing dan tahun, dak begin kisnap dia kajing ais lu paham mana, kalau sedang nak kita kajing terkon habis nak tahu jeng ni. Te kabani kong hang ne kane ka dur ke bangi peti menta, ya kane ka model village kane ka gravity scheme. Kidan arjat ki scheme ki bangi pentrekam hakop yung ka distrik kajongi. Kawai kane ka pumping scheme, bat kawai kane ka gravity scheme. Te kapumping scheme kadeka scheme haka bakasnong kadon ha joromlum kad bakawa kadon support kaba ni haban support ya ka lengba jong ki watapom ki bangi penokam te kat pakane pade menta kadeka gravity scheme haka baka tolong jong kane kadon khamsa jorom kad bakasnong pade kadon khamsa them la ni khamsa ko te kane menta kabaning kong kemut kadeka catchment area haka ba bunsin barabot kane ka catchment area kane ka kenjak law hakaba na kane ka law yala banyo ka tolong di ka baning kane ka tolong kaba na kane ka tolong bunsin tolong ba ni jukot kane ba kane ka headwork kajing tre ka basitang nang ni kane ka headwork hang ni kalong barabori kane ka ni den bat ni snai kadam bat nang ta pade ni satan daki pipeline ki jongi bangin sam umpam undi aki sna te nang ni ndang la sna ya ka RCC dam hang ni aga bangi sna dak ka debulat badaki narot te kalong ba ni pelang ya ka nang ni nakabang ni pelang ya ka ni peniat ya ka leng ba jong une ya une ni khat ku gravity main une gravity main pipeline kalong u pentut ya ka kabom pat berkut ni laban om bat nang ni kapoi syaka filter kapoi syaka filter dia hakan kapor ni laban pergi ya kan ni kamut banang ni nak hedwa kapoi syaka filter nang bajung ni kerabiti main pajna
Te nang ne na ka filter pade hang ne kalong ba ni filter ya kade ko hang ne. Bahkan ni ka filter ka bagi penun kam hang ne kade ka slow sun filter. Bat hang ne kalong ba ibu siapo kalong ba udon ki mau. Bat nang ta pade kam sejerong ki mau ki ba kamret bat sejerong du kalong ba udon usia. Nang ne naka slow sun filter kamut bagi la yo ya ka ka bakut mentah. Bat nang ne naka slow sun filter ipuntut pada haki CWA clear water receiver. Kemudian bahang ni kalau ngelakukan show ya kaba kuy. Bat nang ne naki ni ki receiver ki jongi clear water receiver ni sasam haki shinong ki jongi. Te hang ni kalau ba yu i hang ni ya kali ka kom sampum mentah haki ki shinong ki jongi. Te hang kane ka sigin jal jiwan mission kalong ba kawai pa kawai ka household ani kawai pa kawai kalong ying nadu kilong ying hakajing sya katum ka guidelines kalong ba nadu ki ying ki ba duk tam hapo sinong hadu ki ying ki ba rius pa tam kalong ba ki hapan yo deng ba jong kane ka tim yau ne u pipeline balami na ka filter sya kini ki CWR bani kini ki clear water receiver yau ne kumut bagi khotu clear water main lane ni khot distribution main clear water distribution main bagia kini ki pipeline pade ki ban poi shaki ying jong ki breu ni khode ki distribution system te kali pade kade ka ha ka wei pa ka wei ka ying kolong ba ni sam ya kanika mbong undi haki ya subhana ka unadi dakya Ashanu Shemita